ai ïa ka bynta Cecilia Ryndong bad ka ïing ka sem, Rabena Ryndong bad ka ïing ka sem, Sita Mary Ryndong ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta Dorothy Lyngdoh ba la keh ïa ka sngi kha. Duwai na ka bynta i Darisha Nongrum. Ngi duwai ruh na ka bynta ki ïing ki sem jong Savio Nongsiang bad Rihun Sopo bad i Weikulung, katba ki dap shisnem jong ka jingpdiang ïa ka sakramen jingkyntiew kuri. U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ki. Ngi duwai ruh na ka bynta ki ïing ki sem jong Didymus bad Kong Angela Kyrmaw bad khatwei ngut ki khun. Duwai na ka bynta i Shimkhia Kyrmaw ba dap pyrkhat bad Shimkhia Kyrmaw ba la dap kdar snem mynta ka sngi. Ngin shim na ka number 336. 336. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step, na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh kaba u dang teh seh halor jong ngi. Ngin nang aiti ïa ki jingthmu shimet shimet katba ngi kyrpad ïa U Trai ban kyrkhu ïa ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi, na ka bynta baroh kiba wan ban shim bynta lang bad ki father kiba wan ïarap, ba ka bor U Trai kan nang treikam halor jong ki baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi. Ko hynmen ko para, katba ngi puson ïa ka ktien U Trai, ngi dang ïohsngew ba U Trai u khot u wer ïa ngi ban pynkhreh na ka bynta ka jingim bymjukut. Lada ngi ngop ha ka jingsniew, lada ngi klet ïa U Blei, lada ngi sngew jaituh ban pynkhreh na ka bynta ka jingim bymjukut, ngin ym ïoh satia ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Bad ki pop bunsien ki khanglad ïa ngi ban poi sha U Trai, ban ïakynduh bad ïamad ïa U Trai. To ngin sangeh shipor ban pan map bad khuslai ha la ka mynsiem na ka bynta ki pop baroh kiba ngi la leh ha ka jingim jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka mynsiem jong ngi. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Teh seh halor jong ngi ïa ka snam ba kordor jong me, ba ngin dup ïoh jingïada ka jingkyrkhu. Nga pyrshah ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei satia, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ko Trai Jisu, ngi aiti ha me ïa baroh ki jingangnud jong ngi ïa ka Bible Convention lashai ka sngi, bad baroh ki jingpynkhreh, bad baroh ki program jong ka. Ngi duwai ruh na ka bynta ki khun jong me kiba rakhe ïa ka sngi ka mynta ka sngi pyrkhat bad shim khia. Kumjuh ruh ïa u Savio, u co-worker jong ngi, uba sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingïoh shisnem jong ka jingkyntiew kurim jong u, bad riewkhun sohpop bad ri khyllung ba ki la ïoh thymmai, ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. Ha ka jingsumar jong me na bneng, ko Trai, ngi kyrpad, to sngew, to sngap ïa ki jingduwai jong ki paid kiba ud kiba nang ha me, khnang ba kin ïohi shai ïa kaba ki dei ban leh, bad ba kin nang khlaiñ ka bor ban leh ïa kaba ki la ïohi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru. Ko para, katba ka jingkular ban rung ha ka jingjahthait jong u ka dang neh, to ngin tieng ïoh don uno uno na phi u ban shah ñiew u bym bit ban rung ha ka. Namar ka khubor babha ka la poi sha ngi kumba ka la poi sha ki. Hynrei kata ka khubor kaba ki la ïohsngew kam shym la pynmyntoi ïa ki, namar ba kam shym don ka jingngeit ha ki nongsngap. Namar ma ngi kiba la ngeit ngi rung ha kata ka jingjahthait kumba u la ong, kumba nga la smai ha ka jingbitar jong nga, kin ym ïoh rung lano lano ha ka jingjahthait jong nga. Wat la ki kam jong u ki la dep naduh ba la thaw ïa ka pyrthei. Namar hangno re u la kren shaphang ka sngi ba hynñiew kumne: Bad U Blei u la shongthait ha ka sngi ba hynñiew na ki kam jong u baroh. Bad kane hi ka jaka u la ong, kin ym ïoh rung lano lano ha ka jingjahthait jong nga. Kumta, to ngin leh shitom ban rung ha kata ka jingjahthait, ba yn ym don mano mano u ban kyllon da kata kajuh ka jait jingbymkohnguh. Ka ktien jong U Trai. Ha ka Salm 78, ngin jubab Wat ym klet ïa ki kam U Blei. Wat ym klet ïa ki kam U Blei. Kiei kiei kiba ngi la ïohsngew bad la sngewthuh, kiei kiei kiba ki kpa tymmen jong ngi ki la ïathuh ïa ngi, hynrei ngin ïathuh ïa ki ha ka pateng kaban sa wan. Ïa ki jingïaroh ïa U Trai bad ïa ka bor bah jong u. Wat ym klet ïa ki kam jong U Blei. Ki dei ban ïeng bad ïathuh ïa ka ha ki khun ki kti jong ki, ba ma ki ruh kin dup ban shet ïa la ki jingkyrmen ha U Blei, bad kin ym klet ïa ki kam U Blei. Hynrei kin rakhe ïa baroh ki hukum jong u. Wat ym klet ïa ki kam U Blei. Ba kumta kin ym long kum ki kpa tymmen jong ki, ka pateng kaba kumman bad kaba ïa pyrshah, ka pateng ka bym skhem dohnud, kaba ka mynsiem jong ka kam ïaineh ha U Blei. Wat ym klet ïa ki kam U Blei. U prophet uba khraw u la paw hapdeng jong ngi. U Blei u la wan jngoh ïa la ki jong ki briew. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Katto katne sngi hadien, u Jisu u la leit phai sha Kapharnaum, bad la bna ba u don ha ïing. Bad kumta bun bah ki briew ki la ïalum, haduh ba ym don jaka shuh ïa ki, wat ha ka mat jingkhang. Bad u la ïalap ha ki ïa ka ktien. Te ki la wanrah sha u ïa uwei uba pang ïap shiliang, ïa uba la rah da saw ngut ki briew. Bad haba kim shym lah ban poi hajan jong u namar ba bun briew, ki la leit ïa ka tnum hamar ka jaka kaba u don. Bad ynda ki la pyllait tliw, ki la pynhiar ïa ka jingtiah ha kaba u tiah uta uba pang ïap shiliang. Haba u Jisu u ïohi ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha uba pang ïap shiliang, Ko khun, la map ïa ki pop jong phi. La don ki stad aiñ kiba ïashong hangta bad kiba ïapyrkhat ha la ki dohnud, balei une u briew u kren kumne? Ka dei ka jingbeiñ Blei. Mano ba lah ban map ïa ki pop lait tang U Blei? U Jisu u la tip shisyndon ïa ki jingpyrkhat jong ki, kumta u la ong ha ki, Balei phi pyrkhat kumne ha la ki dohnud? Kano kaba kham jem, ban ong ha une uba pang ïap shiliang, la map ïa ki pop jong phi, ne ban ong, khie joit, to rah ïa la ka jingtiah bad to ïaid? Hynrei ba phin dup tip ba u Khun u briew u don ka bor ha ka pyrthei ban map pop, u la ong ha uba pang ïap shiliang, Nga ong ha phi, ïeng joit, to rah ïa la ka jingtiah bad khie leit sha la ïing. Te uta u briew u la ïeng, bad mar kumta hi u la rah ïa la ka jingtiah, bad u la leit noh na khmat jong ki baroh. Kumta baroh ki la lyngngoh ngaiñ, bad ki la ïaroh ïa U Blei, ki ong, ngim pat ju ïohi kum kane mynno mynno. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la ïohsngew na ka shithi sha ki Hebru ba kren shai ha ngi ba ngi dei ban long pynkhreh na ka bynta ka jingthait bad ka jingjahthait. Bad ngi baroh ngi ïohsngew bunsien shaphang ka jingjahthait bymjukut mynsiem. Bad ngi baroh ngi donkam ïa kane ka jingjahthait ha ka jingim jong ngi. Bad dei na ka bynta ka jingjahthait ngi pynkhreh ïa ka jingim jong ngi, ngi pynlong ïa lade riewblei ha ka jingim jong ngi. Bad ngi ïohsngew na kane ka shithi ba lada ngim husiar bha, lada ngim shim khia bha ïa ka jingjahthait kaba ngi dei ban ïoh da kaba kohnguh ïa ka hukum, da kaba ïaid ïa ka lynti jong U Blei, ka don ka jingma ïa baroh ki bym treh ban pynkhreh na ka bynta ka jingjahthait. Bad ka jingjahthait ka long kawei ka ktien kaba kongsan namar ha ka jingim jong ngi ban puson, namar U Trai U Blei u la trei baroh hynriew sngi bad ha ka sngi ba hynñiew u la shongthait. Bad kane ka long ka jingkdew ïa baroh ki briew, wat lada ngi don bun kam, ngi dei ban wad ïa kata ka jaka shong bad U Blei. Hapdeng ba bun ki jingïaleh jong ngi, katto katwei ngi dei ban thrang bad ngi dei ban poi sha kane ka jinglong jong ka jingjahthait. Jingjahthait hangne kam shym mut ba ngi wan mass ha ka sngi U Trai bad ngi pyndep ïa ka rukom. Hynrei haba U Jisu u kren ha ngi, lyngba kane ka gospel mynta ka sngi ruh ngi ïohsngew ka jingjahthait ngi lah ban ïoh ynda ngi la ïoh jingmap ïa ki pop. Bad ngi ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi, haba wan ïalam sha U Jisu uwei u briew uba ïap shiliang, bad um shym don bor satia ban ïeng ban ïaid marwei, bad u donkam barabor ïa ka jingïarap jong ki briew bad ban pynkhih ïa ka met jong u. Bad kat une u briew, haba u la poi ha khmat U Trai, u la ong kumno? U la jubab ïa ka jingpyrkhat bari jong ki Pharisi kiba bishar pynrem ïa u ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ki. Namar ki la kylli para ma ki, une u long U Blei ne u long u briew? Nangno u la ïoh ïa kane ka bor ban map ïa ki pop jong ki briew? Bad mynta ngi lah ban peit ïa kane ka jingjia ha kam bniah. Ko hynmen ko para, saw ngut ki briew ki la wan ïalam ïa une u briew uba ïap shiliang ha khmat U Jisu. Bad ka jingpan jong kita ki saw ngut ka long ba une u briew un ïeng un ïaid. Namar ki baroh ki la tip U Jisu u la don ka bor. Na kata ka daw, haba ki briew ki ïohsngew U Jisu u la wan phai biang sha Kapernaum, ki la ïoh, ki la pynpriang ïa ka khubor, bad ki la wanrah bun ngut kiba pang. Bad une uba ïap shiliang u long uwei na kiba bun ngut kiba pang, ki la poi ha khmat U Jisu. Bad ngi lah ban mutdur, la don bun kiba pang kiba dang ap ban ïoh mad ïa ka bor na U Jisu. Bad U Jisu pat u la peit ïa une u briew uba ïap shiliang. Bad ka jingpan jong ki briew ka long ba un dup ïoh jingkoit jingkhiah. Bad U Jisu pat palat ïa ka jingkoit jingkhiah une u briew u dei ban ïoh, U Jisu u la peit ïa ka jingkoit jingkhiah mynsiem jong u. Ngi tip, haba ngi pang ngi shitom, bunsien ngi duwai ha U Blei. Ngi baroh ngi long kiba duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah ha khmat U Blei, ha khmat U Jisu. Hynrei Wat haba ngi pang ngi shitom ruh, duna ba ki briew kiba duwai ban ïoh jingmap ïa ki pop. Duna ba ki briew ki pyrkhat ban ïoh ïa ka jingjahthait, kumba ngi puson na ka shithi sha ki Hebru. Ki pyrkhat tang ka jingpynjem khyndiat ïa ka met, hynrei bun ki briew kim ju puson ne kim ju thrang ban ïoh ïa ka jingjahthait ha ka mynsiem jong ki, ne jingim bymjukut kaba ngi baroh ngi thrang bad ngi baroh ngi kwah ngi dei ban ïoh. Baroh ki briew ki pan haba don jingeh ban lait na kata ka jingeh, hynrei ym don kaba puson jylliew ban lait na ka pop jong ki, ne ban ïoh jingpynkhuid ïa ka mynsiem jong ki. Bad bun na pdeng jong ngi, ngi ha ka jingduwai jong ngi ruh, ngi duwai ban ïoh ïa ka jingtngen shipor arpor ha ka met jong ngi, ha ka jinglong jong ki ïing ka sem jong ngi. Hynrei ngi ïohi U Jisu hikai kaei re kaei kaba kongsan tam ha ka jingim jong ngi, bad u la ong ban ïoh jingkyrkhu hangne ka long ban ïoh jingmap ïa ki pop. Na kata ka daw U Jisu u ong, u Khun u briew u don ka bor ban map ïa ki pop. Lada shu mutdur, lada phi ïalam uwei u bapang sha kino kino ki lyngdoh ban duwai, ne sha kino kino ki nongduwai ban duwai, lada ki shu ong, nga duwai ba phin dup ïoh jingmap ïa ki pop, nangta u phah leit noh ïa phi, phi baroh phim sngewhun satia ha ka mynsiem jong phi. Phi ong, ngi la wan ïalam ïa une u briew ba un dup ïoh jingkoit jingkhiah lyngba ka jingduwai, hynrei phi pat phi shu duwai ban map ïa ki pop. Phin sa sngewdom lehse, phin sa sngew bitar lehse. Lada phi ïohsngew, balei phi sngew bitar? U Blei u la map ïa ki pop, hynrei phim sngewhun satia, phin ong kumno? Phi ong, ngi la wanrah ine u briew ba un dup ïoh jingkoit jingkhiah met, hynrei kin ym ong mynsiem. Bun na pdeng jong ngi, ïa ka jingpan jong ngi ha khmat U Blei ka sahkut ha ka jingpan na ka bynta jong ka doh, bad bynta jong ka met, bad bynta jong ka suk ka saiñ shipor arpor jong kane ka pyrthei. Hangne U Jisu u ïalam ïa ngi sha ka jingsngewthuh kaba pura. Ngi hap ban wad ïa ka jingkoit jingkhiah mynsiem nyngkong ban ïa ka jingkoit jingkhiah ïa ka met. Namar balei? U Jisu u ïohi ïa ka jingkordor jong ngi iwei pa iwei, jingkordor jong ki mynsiem ban ïoh mad ïa ka jingjahthait. Ka jingjahthait ka long kaba kongsan. Jingjahthait bymjukut ka long kaba kongsan. Na kata ka daw ngi dei ban trei shitom na ka bynta kane ka jingjahthait bymjukut ha ka jingim jong ngi. Lehse don na pdeng jong phi, phi sngap ïa nga, phi dang thiah pang ha ka jingthiah. Kaei kaba phi dei ban leh, phi dei ban duwai kham bun na ka bynta ban ïoh jingkhuid ïa ka mynsiem jong phi, jingmap ïa ki pop jong phi, ban ïoh ïa ka bor ban ïaid lehse shipor arpor, ne ban ïoh jingkoit jingkhiah shipor arpor. Lada U Blei um mon ban ai ïa ngi ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka met, ka long shisha ka jingkyrkhu. Hynrei kham palat kata ka jingkyrkhu kaba ngi dei ban ïoh ka long ka jingkyrkhu ha ka mynsiem jong ngi ban ïoh jingmap. Kane ka long ka bor kaba U Jisu u don ban ai ha ngi ha ka jingim jong ngi. Na ka bynta kane ka bor ngi dei ban duwai barabor. Ha man la ki jingduwai kaba ngi dei ban duwai ka long, Jisu, map ïa ki pop jong nga. Ïoh jia nga don kano kano ka pop barit baria kaba ngam kynmaw, pynkynmaw ïa nga ba ngan dup ïoh jingmap. U Jisu u peit ïa ki pop jong ngi. U Jisu um shym la peit nyngkong ïa ka jingpang jong uta u briew, u la peit pynban ïa ka pop jong uta u briew. Ïa ngi ruh kajuh, haba ngi ïeng ha khmat U Jisu, u peit ym de ïa ka shi rynïeng jong ngi, hynrei u peit ïa ka rynïeng jong ka mynsiem jong ngi. Bad dei ïa kata ngi donkam ruh na U Jisu. Ha man la ki jingduwai, ko hynmen ko para, to ngin long kiba la khreh, to ngin long kiba kynmaw ban pan ïa ka jingmap ïa ki pop, jingpynkhuid ïa ka mynsiem jong ngi. Khnang ba ngi baroh ngin kylla long kiba la khreh barabor na ka bynta ka jingjahthait kaba U Trai u tyrwa ha ngi. Na ka bynta ka jingjahthait badonbor, na ka bynta kata ka jingjahthait bymjukut kaba ngi dei ban ïoh na bneng bad ngi dei ban poi. Ai ka jingpynkhreh jong ngi ka long na ka bynta ka jingim bymjukut, ym dei na ka bynta ka jingjahthait shipor arpor ïa ka met ka phad jong ngi. U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ngi, un nang ïalam ïa ngi sha kane ka jingsngewthuh baroh shi jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi da ka jingsngewthuh jong ka jingjahthait bymjukut. Ïarap ïa ngi ban long kiba la khreh barabor ban ïoh jingmap ïa ki pop. Ngi pan na me ïa ka jingmap na ki pop, naduh ki pop barit baria shaduh ki pop bakhraw ha ka jingim jong ngi, khnang ba ngin ïoh jingim. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynshlei ïa baroh ka jingthmu jong ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid, ba ngin long ki khun kiba janai, kiba khuid ha khmat jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Ko hynmen ko para, to ngin plie ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap la thep ïa u, u la khia sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To ai ko Trai ngi kyrpad ba ka jingtyrwa kñia jong ki paid jong me kan long kaba pdiang hun ha me, ba kan ai biang ha ki ïa ka jingkhuid bad kan pynïoh ha ki ïa kata kaba ki pan da ka jingri Blei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki bor ka bneng bad ki seraphim ba la kyrkhu ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ngi kyrpad ïa me, to ai ba ki sur jong ngi kin ïasoh bad ka jong ki, katba ngi pynbna da ka jingïaroh basngewrit. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi iwei pa iwei. Khamtam eh na ka bynta ka jingthrang bad ka jingïeit, na ka bynta ka jingjahthait bymjukut, ba ngin long kiba khreh barabor. Ai U Mynsiem Bakhuid un nang pynkyntang, un nang pynkhuid ïa ngi na ki pop ki sang jong ngi baroh. Ngin nang duwai na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi, ai U Trai un nang pynshlei ïa baroh ki jingduwai, ki jingïalap, ïa ki jingrwai, ka Mass bakhuid baroh, ka sakramen jingphla pop. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong u Savio, u co-worker jong ngi, katba u sngewnguh ïa U Trai na ka bynta ka jingdap shisnem jong ka sakramen jingkyntiew kurim jong ki mynta ka sngi, ryngkat bad i khyllung ba thymmai. Ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa baroh ka jingthmu jong ki ruh. Ba U Trai un nang pynshlei ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Kumjuh ruh ïa ki khun baroh kiba rakhe ka sngi kha, kiba pang kiba shitom baroh kin nang ïoh jingaiei. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ki mynsiem hadim pynkhuid, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi na u bymman, na u ksuid. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata shisien ba ngi bym ïohi u pud, ba ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai katkum ka jinghikai jong U Jisu, na ka bynta ka jingthmu baroh kaba ngi pynpaw ha kane ka Eucharist bakhuid, na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi, na ka bynta baroh kiba wan na jngai bad na jan, ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. Ngi duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong u Savio, bad kumjuh ruh ïa kine ki khun kiba rakhe ïa ka sngi ka pyrkhat bad shimkhia, bad baroh ki khun kiba don hapdeng ki jingshitom, ba U Trai un kyrkhu ïa ki. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar, junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ainguh markylliang. Ha kmie u Khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sngewbha kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ka Mynñiat Masi. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don jylliew ha ka sakramen ka duwan. Nga ïeit ïa me baroh kiei kiei baroh. Nga kyrpad ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Nga wan bad mynta kumne, nga mad byntieng ïa me ha ka sakramen bakhuid. Wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud, bad nga pynïasoh ïa lade bad me. Wat shah ban khlad shuh. A Blei ko Kpa, A Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me, ngi sngewnguh ïa me namar ka jingïeit sbun jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi ko Jisu, namar ka jingwan jong me ka long ka jingmap ïa ki pop jong ngi. Jisu, katba me la rung hapoh ka dohnud jong ngi, nang pynkhuid shuh shuh ïa ngi na ki pop barit baria, kaba lehse ngim pat nang ban ong, ba ngim pat lah ban tip. Jisu, kyrkhu ïa ngi mynta, pynkoit pynkhiah ïa ngi ruh ha kajuh ka por, lyngba ka jingwan rung hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ko Jisu, me tip ïa ka jinglong jong ngi, me tip ïa ka jingduna jong ngi, me tip ïa ka jingtlot jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki jingthmu jong ngi, ïa ka Bible Convention lashai ka sngi, ïa ka jingrwai ka jingtem, ïa ki nongrwai baroh ki nongïalap. Ko Jisu, ïa kiba wan kñia tyrwa ïa ka Mass bakhuid, ïa baroh kiba pang kiba shitom kiba wan lashai ka sngi, me nang ktah ïa ki. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba la keh ïa ka sngi ka mynta ka sngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba thiah pang ha ki hospital. Kyrkhu kyrdoh ïa ka longïing longsem ba la keh ïa ka jingdap shisnem kumjuh, kam kyrpang sawion. bad ri khun bad ïa ka lum ba thymmai. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa ka jingthmu ka jingangnud jong ngi ba u Sawiok u lah ban shakri shuh shuh ïa me lyngba kane ka ministry jong ka Retreat Center. Pynshlei ïa u, pynshlei ïa ka ïing ka sem baroh kawei. Pynshlei ruh ko Jisu ïa ngi iwei pa iwei mynta da ka jingïeit sbun jong me. Me nang ïalam lynti ïa ngi, me nang bit lynti ïa ngi da ka jingïeit sbun jong me. Shim ti pura ïa ngi ko Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad rit ïa me ko Blei ba don bor baroh, ba ha ka jingisynei jong me, men ai ba kito ïa kiba me pynkhlaiñ da ki sakramen jong me, kin lah ruh ban shakri da ka jingim kaba pynsngewbha ïa me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ko hynmen ko para, lashai ka sngi ka dei ka sngi Bible Convention, ka Mass kan sa long 11 baje, 11:30. Bad ka Bible Convention kan sdang naduh 9 baje da ka jingduwai Rosary, bad kan ïai bteng haduh 2 baje. Kito kiba don jingmut ban wan kin mad ïa kane ka por.